Tang hatin ki kenta ba Election Commission of India kaladap man banai ka kerteng jong kinong job ha election sa kayeng do bar thawan lala ban sungu thu ba ka jingthau sarkar kan lambech sa kayatan talai ha padeng kaseng kabodon ya ka office ha Delhi ka NPP bat kaseng trairi ka balaseng ban chakri pai ba ka jalla ka UDP ha kani ka result ka badang supan bana ka NPP ka job arpun riu ka UDP Khatway ka INC San ka TMC San VPP Sao HSPDPR PDFR, BGPR, badru angut ki kertong simet. Kumba kapau menta ke NPP nak banta ban thau sarkar kelayo ya ka jingkersan nak BGP bad uwe kertong simet kat ba ya ka UDP ompat la bantem lakaru kan kam ne am ban thau ya ka sarkar da ka jingkersan nak we kiseng khamtam kiseng rulom bad ka jing a jingkersan nak kiseng ki banari thor ki balapan bana ha ka pori lab election bahakani kanti ki wan ban sekri kerpang ki pai ba ka jela lengba ke result klempep ngila benong bahari khasi kiseng rulum kilayo kambon kata hadu khandriu nak arpopra light no ya kasoyong ka baklempen long election na kini ki kenthum ya UDP pra BPP Sao RHSPDP RPDF kat ba kiseng nari thor ki yo Khatway Sao NPP Sao Congress RBGP but UATMC but way kurtong simet klemseng kat ba harilum jentia ki pai ba ki lajit ya NPP hadu saungut but UDP laingut Henry habapai sa rilom garu kiseng rilom kimdon jaka namar bah ki ap South League constituency ka NPP kayo khatpra ka TMC Sao Congress way but way kurtong klemseng hakaway kaliang kata mariami result hakirin san jong ki social media WhatsApp Facebook but Instagram kipai ba kila sedang manpa ka karwo sa kiseng rilom baro badru ban kentup ikiseng kum ka TMC Congress but yo kurtong simet na rambra jengam ba kimdei ban thau sarkar bat ka NPP but BGP hakani ka kanti ka pamenta ka jingli ka bami menta hatu kini kiseng rulom kini atli kawai nakamenta ka daw ba jong jai banriu badru ya ka TMC Congress hatu kin kersyani ka surupai ba dak ba kipin I dak kam kumba kilayalap ha ka por election ka ayom ka bakikro e ka vote nau pai ba